Uba non bok rakar ubade presiden rangba jong kasang hito. Ulapha ya ka karwa ka basai sakito ki biru ki bakam ya lade baki dei ki biru jong ka district council hakapor baki dekhot jong kasang kidang khenrai trading license hakawe na ki chaka hanong ba Shillong. Hakaba uniu nong ilam ulaong ya ki bakum ki biru ki bakam ya lade baki dei ki biru jong ka district council kum ka jaj benreu bat kum kaseng kanam la ban pidang dalai leru te kum ba kala pau men kene bagi para dekat macam ka hitung yang ba ka nong mai area kila lek man buat dikit yang tai te kum ban pencai susu kani ka stang kum ni kawan ka wei ka anonymous city yang ba kam post hang tu kia tu ba hapo temrinja ante ka don kajing ai ya kata ke NOC lingba kita ki society kibla ai bor do minister elhek baki MA sang bosulai pas nama rajar nyau tengi pat nyim not ban sikmat henry ngapa saiki ngong ba ke lada kalong be an ruban de check trading license rai kajing bah let de check man pokoi kedukan kanang bengin yo ya kita kisaki sabot kanang ban pensisa ba kidon kita ki mendiri hapo bajela gojo hapo kubri nyau pada kindala ada poi kindala kendang trading license tikilap ba ki katokan ni NOC kabala isu dekat society jongka relief rehabilitation center te hangta ni pha ki ba khile indo bar kita society dan kindala ikandu tikilap ikani ko ikani ko we ka resolution ko ba kilap pa sa ka kandre tarik na har arajar nyo tingindala pulis ay ba ni pe ikani ka tarik imat kade tangka ka jing pumbi election jong gini ki armut agto ko pos but nindal check pat kakum ka Millennium Act barok phi like tipi kakum ka constitution jong kare India ru lada ka exam ye katu ka jaka kila ong specifically ba ye kate ka jaka la exam andre nindal pe pat kakum ka ne ka Millennium Act ka kran shai ba kinu ki jaka ka brang hapo ka ne ka schedule area ka dang hap be hapo ka Millennium same ship kabomut katay ka RR colony kaday ka tembranja ka RR colony kumla kam de kita society but kat kum ke bab kito kinong saya kato ka resolution te hangning highlight ba yo CM baday ban shim action te mentan u la tho ba pa se ko ka notification specifically tang to hapo tembranja itu ikan tot ba yaki NOC ya trading license unum aire lada kimpan re ka NOC na po ka tembenja kata kala kandai ka notification ka ba ila pas mentar mat kan saja kandai ka Millennium Act 1959 ka rule arajar karsan kala kan syai baik ka ka ba kila soy hakni ka sub kandai ka jong ka society kalong bean dan ne kalong illegal hakmat jong ka disconsil ba hakmat jong ka Millennium Act kunjuk te nistonat ba u ning ba jong CM mula ong ba kajing thok bajung ni kadai sista but un ya trelang ba ula pandu kajing yarap ba due to ba kiduna manpower in ya trelang ba ki hakino ki ban rat kong an penduna ya kajing wan bo hosnong jong ni poi ai lan de utau mendet wan khai hang ne po kabri nyopra te ka ba smo phalaru kalong kumni hakapor badang lik khendra kini ki para ki jongi la don way ubakam bo be inspector nak po ka KHDC ula do phone yaki wong ba wan yek nduk personal te nyakwa ban pha ka kurwo chu ba kumi kita gi do lap ni ha ka jai mendri nyop trap ngim pediang da antat ba bagi wat num pembi ki para ki jong ni ta ka pisa ta ka phau ka spa yo ni tap na sentor ban atong jong katangi keren ka basha himla ban thiet ni ngin jeng hal ya la ka hok ban ngin jeng la kan nong ren bat ni la ong ru yo si am mentan ni la ru reji thok de ban penistam ni gini ki chat bre ki buan sa mener tam ka jing pas jungki ya kan ni ka resolution ka dei thrai ka to ko por usnem arajar nyo arajar pra kala dei ka election ki penbit election namar ba kitep ba hakum no ban khring ya kata ka vote election kata ka de gam nung kong te ka baar ka pau shai ba kini menswa ki dei kita ki mok kita ki real idli ki bala don haga kun hon kum no bande rumende ndri maki pat ki ba ri biang yo besen man pen ne pensa ne hapo jela jungi kalong ka ba song thamula ke bat ila pau shai ba kimdi ki popule kot ki klem pule ye ka Millennium Act ka bala pas na tu 1959 ka ba ka kren kum no
ba shoban soi kat ye kan ni kila di ban tip ka melim ek ka kren pun no hapo baki don ka jing thu henry ka melim ek pat kam sha de ki lada pi ong headman ru to utho headman ta kat kum melim ek ka ong headman de bandi traditional un de khasi ta klemong de to bakar pu e dedi pakai je kren lagi jing sisa kita lagi kita ki bau ki shwan bu hai snong kimdan hop kimdan yu henry bangi dang subaha taki ka kerwa bangan pha sakiru haba mewo wan song sne song khop tari khop wat num le balai wat num kwa ban kam trai lam me kwa ka men ye yo me kwa ka jing ba men yo an rai man kam ye kam nei kan do kata kim le halor ka namar triet bai nan trai bal kat ye ka tu ka them renja ka bam dei shu ban sim NOC ni society dei ban sim bi na ka tu ka dong them renja mong ngamong ka snong namar kadang hap apo ka jing pe jong ka snong renja te ya kata buat ke bokong ke konsel ho kala ai si ngong minute ti la ai chispa ka asuran ba kan trai teng ba kin ya kum ka bor ka ai ka kum kata ka melim sim ship kin ya tek knang ba mano kin la reban le politik stang na ka benta simet ka jongki